kumba ka perthei ka lang roi na ka we ka sin sha ka we pat ka por lamba ha ka ni ka por ka bamta ngiun ra apleng jongpi ya ka we ka ji thu khana ka baseltanat bar ka deru ka ji thu khana ka ban hikai bar ka deru ka ji thu khana ka ba pen i ya phi ya ka lanti ka ba phin jit ha ka jing imba man la ka si ka jongpi ka e ka jing i ka jing it ka de ka ta ka jing it ka ba scam i we ha ita ibriu ibang ilashnia bat ha ita ibriu ibang rai scam nadu ka donu ti ha ka ni ka por ka bamta perlok bi ngiwan rap ding jongpi ya ka ni ka we ka jing thu khana ka ba pimpat yo siaw ha ka jing im ka jongpi bar ka deru ka jing thu khana ka ban hika ya pi ma phin im ha ka lanti ka ba bha nang ne shakmat hak perthe hi baro ka we ki don ka tu ka ne ki ba yap na ka daw jong ka jing ik samla ban na ka daw jong ka jing it kum ta ter ka bor jong ka jing it ka de ka jing sedang jong ka lungi lu sem ha perthe hi baro ka we bar klem ka jing it ka nam long kum ne kum bang ilong don ki briu ki ba bishar ya ka jing it lang ba ka jing it scam i we lang ba ka jing shin ya ba don ru ki briu ki ba jot lang ba ka jing it ka ba gila it ha ki we ka ba ka jing it kam long ka ba bha yaki ban ai ka don ka jing thu khana ha ka ni ka por ka pam rang yon rap ding jong pi ya isha ban ngi hadu bakut jong ka ne ka video pinyo shibun ki jing sneng bar ki jing kai bat lang ba ka ne ka jing thu khana ka bang yon rap ding jong pi ha perthe hi baro ko ki don ki long ying ki ba komen ki ba subha bar ki don ru ki long ying ki ba jot ki ba pra kumba ha ki video ki bala dep ngikren shpanki aka ha ka jing im mala ka sin ki jongi te sai sin ha ka ni ka por ka pamantang yun rap leng jongpi ya ka we ka ya ka ta ka we ka jing thu kana shapang ka we ka the samla bar we samla ha ka ta ka por si sin ha ka we ka sinong ka barit e la don kita ki arngut si samla ki dei ki balai i we bar ta samla ola shnia bal ik hatu kata-kata iya kata ka samla ka bala jit ha ka jing im jungu bakan long kum ka tengah ka jungu kar baka por ka singalang yai kum ta kata ka samla ru ka ju ka jing it ka ayo ta samla ka bakalap diang ha ka jing im ka jongka kar baka por ka singalang yai kata ka samla hapdeng jongka jing long riang jongka met ka pat ka jongka kensan kali yo ya kata ka jingpang ka ba hatu kata ha kata ka puarwan sumar ka jingduk berka jingkerdu ka don haying hasem jungka kumta ban sumar ya ka hapo hospital ka don sipun ki jing ka ba ka ya kendu namar ke ba haying hasem jungka kim syamlong ki ba biang ya kasta kaspa ka po ti hakowe ka si uta usamla jungka ole siaw ya kata baka samla ka jong ka don hapdeng ka jing sumar kumta uta samla ka jong ka ula mare bran syakata ka hospital ka baka ka samla ka jong ka lalit sumar ondahang ta uta samla jong ka ula poi ulai i baka samla ka jong kala don hapdeng ka jing thya jong kata ka hospital ula jawra ka jing mat ula jawra ka jing jaw umat ka paseusi ka thang habayu i baka samla jung kala pangjur hakata hospital kumta uto samlaru syamlong wa biang na dong sidong habai dei berkespa ka pau uta samlaru ude na kalingi lu sem ka beduk ka baduna ka yo ka kwat kumta kata samla kalau iya ta samla jungka bawla wan ban pet ya ka hapo hospital hajaka baka don hapdeng ka jisuma kumta kata samla kalau i daga jingja umat habau somla ubakala i uludon hajik kli tia jungka karba ka por ka story ka ringyai kumpla usamla ubakala shnia ka im jungka udon rengkar berka laha ka sukne hakapang kumta udah samla ubakala i besnya uya don rengkar berka hadu ba kala kastang kamjam nakata jintia hospital dia hadinang ta kata ka samla kaliyo ya ka jingkoi jingkia na kata ka sumar na kata ka hospital de onda kila kali ya kata ka bil bar ka bai sumar jong kata ka samla ka jong ule syamba ka jing sumar kalong ko ba he
hadu kata-kata banse ka nah ke hospital syamjik namar kapisa ketingka kaduna hakata kapon de usamla uldap daga jing perkat marwe uladap daga jing jaumat uperkat namanta kata ka samla ke bawla I haka jing im ke jong de ustau samla ula wat keleng-keleng ya kata ka pisa namanta bandio se ya kata ka samla ka jong hagwe ke si kan baka por ngiya de ustau samla ula ya kendu bari kita ki mahajon hakata ka snong de ustau samla ula pan keliang na kata ka pisa kum ta ustau samla ula yo ade ngata ula le man seno ya kata ka samla jong nang ta na po hospital de hadin nang ta ustau samla ula le seno ya kata ka samla ka jong bat nadin kata ula lam no saying jong ka de hadin kata ka samla kala perkhat yu kum no ngala man sikuliang ya ustau samla ujonga kala bu ya ka jingkeli hala de marwe de ustau samla uba kala I ka jingim juga Henry kala shania scam yu bat tangi u hadu bekut jongka jingim ke jongka de kumta utau samla daga jing it badaga jing scam badaga jing shania haka kumta wat ya ka ba umdon haka jing im jing uru ulat helut nam ta jongka bat uhap manbu kat ka ba ula nam ta ka jongka de kat ba ka por ka singa nang yai kumta kini ki arnut chi samla kila dap daga jing it kini ya shania iwe haka jing imam man la kasi ke jongki te hatin ketukan yang po ke ke beja haka tak story kalong kata ka samla kala sedang ban kledno ya la jong samla ubala sumar ubala ya don rekat haka jing im hake por ke bala lino shadin joka kumta ka we kasi kata ka samla ka bakalang yai hapding jong ka we ka surok ka balik syaki benta ba long kapsor kalayu I kensan ya tau wei pat samla abu yai lenti hapdeng surok kumta kata ka samla kala sedang bershow jing sa wei pat usamla ubawan haka jing im ke jongka kumta kata ka samla kala sedang bencengai no ya uta usamla uba kala I haka sin ke benggong haka jing im ke jongka kumta kata ka samla kala sedang bencengai no tau ya uta usamla bala I ya uta usamla ubala sumar ya ka hapdeng jong ke jing jenjar kabaka ya kandu haka jing im haki por bala lino kumta uta usamla uban nengkong juga u klem tip ya kata ka story barga jing lenti haka ta por tip ke baja haka jing im jongka ula shnya kumakalong haka por ka baki sedang di hadin nang ta uta usamla ula le ya kandu ya kata ka samla ka jong ula le chaying jongka de onda ula poy haying jongka kata ka samla jongu kala le kiari kala le bom sinyaw kala le bun kam kat bah udang keren ya ka de uta usamla ula perkan marwe balik kalong kumne man ka por bangawan hangaying jongkaru kam long kumne de balik kalong kumne ula perkat bat ulengo marwe tip ke ke bakadon hapo ka mensim ke jongka namanta jung de hadin kata de haka bakun ula kalia ka uong balai menta pilan sedang kian nanga balai mo menta pilan sedang benjai nanga balai mo habang akren pim jubab ula kalia ka ke jubab ka bak ai kalong naktu menta siapa kelet no yang watom nga nanom la syuben ep kumbanga haki por kembali kala jubab daka kedin yau kensan daw samla ulengo ngan wat ka beneng kadum wat ka mit kamdon wat ka kriat ka shit hakata ka por umbi siao shu namar ka jinglengo bat ka jing mundur ka bom la pempiang haka jing im ka jong useng lengo bom la shun batai ka ka benja haduk ne ka perkat hadin ka tukane pol sounds too la le wat hapdeng ka ba ui basinya hatu bakut
jong ka jing im ka jong namar kata ka samla tang sting po ka shit ka lai da khong po hajika bakan iu si junom penban tang sting po ka ai kata ka jing it hap deng jong kumta kat kata ka jing lut ka jing sep kat kata ka jing it ka ba ola sinia wat ya ka ba don ro ula persyang banirat ya ka da ka por ka barit Henry kat ka ba don ro ula persyang ban ba wat ya ka ram ro hap deng jong ka on da ka lasneo biang ka jing im jong ka kala klet no kala jgai no te lamba ka ne ka ji thu khana ha ka ne ka por ka ba khtiat hap deng jong phi ki parlo ke ba ki ba pe lamba ka ne ka video yo shibun ki sneng ki jing kai ha ka jing im ba man la ka si ha ki por ki ban sawan ha ka jing im ka jong Shimba ka ne ka ji thu khana ha ka ne ka por ka ba munta ka bang ye thu khana hap deng jong phi ka long tang kum ki jing mundur ka long tang kum ki ji thu khana ha ka ne ka video ka ba phi munta ya ka ne ka ji thu khana sham la sot na theo ye no ya ki bareng im ne ya ki bala ya bu Henry ka de tang ka ji thu khana ka ba ngi ku kum unong tho mundur ya ka ne ka ji thu khana kum ta perlok ba ha ka ne ka video iyo ka jing snem lalong kum ka ne ji thu khana hatu udah samla wat ya ka ba don ru la persyang ban yarap ya ka anda kala biang kal sang ban klet na yu te kum ta perlok ba kan nom de ban long kum ka ne ji thu khana ada ka ji thu khana kan long kum ne ha ka ji im ba man ka si jong kum ki samla le kum ki rang ba le kum ki khana kala we ha ka jing im jong kan nom don no ru kum ta Shimba ka ne ka ji thu khana ka de ka jing sneng ka ji kai ka ba ha ka jing im ka jong phi baro ai ba ka ne ka jing thu khana kan pun bha ya ka ta ka lenti ka bang di ben yai ha ka jing im ba mal ka si ka jong tolong kum ta samla we ne hatu bakut tolong phi ki ba bat la ka kolar bat ka juban la ai ba ka kolar ka baskem kan ne junom bat ki we ki ba philai te ha ka jing im ka jong phi wat Shimba ka jing kolar thok ka ba ne tang shiklimat ka pendu jing sia baro sirta to ai ba ka jing kolar ka baskem bat ki we ka long ka jing ik pat ka jimuntoi mar kliang la ha kano ka por ka ba pidon hapdeng jong ka jing ka ba pikutlat kumta ka jing ik ber ka jisnya mar kliang ka ke jimuntoi jong kalawe ha ka jing im kumta perlok ha ka ni ka video ka ba mentang wan ra hapdeng jong phi to Shimba ka de ji thu khana ka ban hikai ka ban sneng ban pen ya ka duksa ka ba bha man pin jit ya ka lenti ka ba bha ka jing im jong phi klet ya ka jing shat kala kun mau ya ka jing le bha jong ki be hat tu bukut jong ka jing im ka jong phi ai ba ka nong ka barit kan siukliang ka ba he ha ka we par ka por khulai sibun ngin sai kan do next part ke video